Kani All India Radio Shillong ka khubor an puli phi di meri nong ti wa nang kimar ki bukong san jong ka khubor man ta ka stem an pandan buram menteri rang badu gari Narendra Modi au Sardar Vallabhbhai Patel ha ka lingho snem sngi kha jong u ka baha man ta ka sngi ka lai phui tarik urisau khoji lang menteri rang ba ka Meghalaya ya baro ki seng san perthai banyo yakran halor ka Citizenship Amendment Bill ban khampan suk ya ka trai ka ta Bleak Indian Railway dakalat one-time password OTP. Laingut kinui lekai football ke Meghalaya, kila syajiat ban netcha ka selection camp na ka benta ban penmi ka kenhun ka ban mi khamat ha ka under 17 FIFA Women's World Cup. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu kari Narendra Modi unsa pendan buram yo Sardar Vallabhbhai Patel yo bala jutip kumu Iron Man of India. Ya ke jingle buram dong menteri rang badu kari an sepenong ha ka Statue of Unity Kevadia Gujarat ha ka lingku snem sngikha jong Sardar Vallabhbhai Patel ka baha menta ka sngi ka lai phui tere urisau 8000 ka khandai menteri rang badu unyishimentaru ha ka Ekta Divas Parade berkham hadian pan unsalit banyakran bagi civil service probationers ha Kevadia Nadu snem 8000 khatsau ya ka life waiter urisau manau snem la jurakhi kum ka sngi jinge tali ha kari India barokawe lani ka National Unity Day kibreu ki bana kirukom emba pher ki ju shementa lang ha ka jing mare thong Run for Unity ha ka program man ki bad ha ka arphunyo tari urisau menteri rang badu la kentu banya shementa khambun ha ka te ka jinge mare thong Ha Assam la penkre bunjai ki program ha ka bai day ba ka jing rakhe ke National Unity Day menta ka sngi menteri rang ba jong ka Assam Sarbanand Sonowal salam khamat ya ka jing mare thong ni ka Run for Unity ya ka ba ansdang na Nehru Stadium sha Lata Sil ha Guwahati Bonut kiri upau khmat kan thobru ya kinong ilakai sports ki ba pau nam kin sai shim menta lang ha ka te ka jing mare Ya ka Unity Run an sa penlong habarok kuwi ka jela da ka jinge shimenta jong ki khna school berkiri upau khmat ka jela ha ka joga por ka sadon ro ka program jing pen inam ki program ai jing kiran pher bat ki jinge ko ha kiran san menteri rang ba ka Meghalaya ukonrat ki sangma mentnin ka sngi ula penya ye ka jingelang hapdeng ki seng san perthai ba pher banyakran halor ka mat Citizenship Amendment Bill ka Meghalaya Residents Safety and Security Act but amendment to the 6th Schedule Act ha ka jingelang lawan banyashimenta de ki khot jong baro ki seng san perthai ba kong san jong ka ni ka jela Habai kiran mikinong pathai khubor hadian bala wai ka jingelang ukonrat ke sangma ulaong bo menteri ki kampo yang ka sarkar India ula bathai u ban khot panlong ya ka bakum kani ka jingelang bat ban sngap tho ya ki jing sngau jong kinong ilam san prathai ba pher ha ka bai dei ba kamat CAB ukonrat sangma ulaong ru ba ansara ya ki jing ai jing mot jong ki baro sha ka sarkar India Ka Indian Railway da ka jingthmu ban khampensuk ya ka trai ka ta kala penmi da ka one time password OTP na ka banta ki to ki bakwa ya ka ticket refund bat ki ba book ticket link ba ki IRCTC agent balayo jingbet naka katkom ko khubor bala penmi da ka Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited IRCTC la persang ya ketika la trekam banunra ya ke jinge jana pedeng katanat penyai rel bat ki paj ba nong song rel ha ka bamenta ki nong song rel ki la bantip ti kana hadukat nu katanat ka pen phai ya ka pisa anda ki la weng kerteng no eladi ya ka OTP la ban pen poi ling ba ki SMS sha ka mobile number jong ki to ki ba ticket bat nang ta kin ha ban ni pen iya ka password ha ki agent khanang bantip kat nu ka pisa ki dei ban yo biang Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Menteri ka Sarkar India ubare pet ya katanat jong ka koi ka khia Dr. Harsh Vardhan ula palat paj ba ya ka 14th National Health Profile NHP 8000 ka khandai ringkat ba ka e-book ha New Delhi minnin ka sngi. Habai jingkran ha ka ti ka sngi Dr. Vardhan ula ong Baka jingnim jingtip bat jingbu renti ya ka kalong ka badan kam hadu kata-kata namar kalong ka thame jong ka jingsngot ho ya ki jingnon kam bat jing e jing ki nong song snong ka ri kay rap shibun man sngot ho e ka thong ka batmu ka jingklan bat ru ki jing tlot jong ka
Dr. Vardhan ula benrap ru da ka baong ba ka ebook jong ka NHP 8000 khat khandai kadi ka sin jam ban pun urlong ya ki jing angot jong menteri rang bado kari Narendra Modi ban penbit penbiang ya ka Digital India. Ulat ke jalan Nagaland RN Ravi Minin kasni ulah play pajba ek Nagaland ex gratia scheme na kabenta ki samla pulie jong ka Nagaland ki ba pulie Shabar jilla bat ki badai ru ki lom. Katai ke scheme kalong kerpang na kabenta ki samla ki ba klat no shiteng por kat ba ki dang don ha ki jing pulie ki ba kham halor Shabar ka jilla lajong. Haka porwa play ya katika scheme Menteri jong katanat Higher and Technical Education Temjen Im na Anglong haka jingkran jong ulong baka dika sngi ka bansakan mau haka history jong ka Nagaland haka ba lalaban perkhat jengai lepa bat pentri kam ya ka ka ban penmento shibo ni ki samla ka jela ula kularu ba an sa pentri kam ya katika scheme haka jingkho jing suba bat ka jingkhen jing dia ka babiang. Minin ke janmiat hakapor kumbal lai shiteng AA kawai ka bus ka badan yu registration number ES North Sun C R North Lai Sau kabla penhir stat hado kata-kata kala hap syakariat ka bajrong kumba shis pa aput ha umdra East Jainti Hills District. Kadai ka bus kadai ka bala shimwai dik shipai BSF bat kiladan kumba arphongot AA ki shipai BSF ki bala syong ha kadai ka bus. Baro kila mensaujur bad wainong irap jengki u jokto gogoy ulaklat no ha kliat CHC na marka jing mensau kabapalan. Ya kiba ipat kibala mensau lopen kit no sha negrams hadian bekilayo jing irap shwa na kliat CHC. Ka India bat ka Saudi Arabia kila menjurlang banseng ya ka Strategic Partnership Council kanang banyak penklan shishu ikatray kakta habon kiliang kamtam hakajiya kun persya ya ki kampentrim. Ka India baka Saudi Arabia kila soilang ya kat artli ki soskular ki ban penklan ya kajiya day hakatray kakta hapreng kini ki artli ri. Ya ka Strategic Partnership Council Agreement la soilang da Menteri Rang Bado kari Narendra Modi bado konsi Muhammad bin Salman ha Riyadh nin kajanmin. Ka program ka ban neshitayaw halor ka pang integrity a way of life kala sedang hanegrams na duka arho pratarik mata ubanay bat kan ne hadu ka artarik unay wing arajar kat kanday. Ha ka arho pratarik kala don ka program bamsmay ban trehok ha ka kam syakri ya ka bala penlong ha ka tanat OPD jong katika hospital. Kala dondu ka jingi kop ringdur ha ka baki syakri ka negrams bat ki kena puli kila yo ay kalat ban penpaw Shabar ki jingmut jimpir khat jongki halor katika pang bala kadaw haneng. Haka arp kondai terik kala nang kajing ko ble skit bat ki ble shimda kidi kidi khot jong nursing college Negrams. Habakran hakati yasngi director jong Negrams ulo banjur ya ki nong tre bi samla puli jong ka hospital ban pun priang jing tip jing song tho bat hi kairu iki we halor ka jingon kam man syakri hok ha ka jing tre ka baman lakasngi. Lainut kinong ilakai football na Meghalaya kila sya jiet bandon haka selection camp ban jiet ikakanhun mikmat yaka India haka under 17 FIFA Women's World Cup kabanlong hausnam ubanwan. Kila ingot kikintay kibla sya jiet kikintop ya i Sanfida Nongrum Suna Linda Yauren bat i Wanda Shisha Marwen. Ka All India Football Federation kalakhot la wer ikiti laingut ban wan sik lempung jiet ikin wilekai ya kabala bo ban penlong ha Kalyani West Bengal ha ubnay banwan. I Sanfida Nongrum bat i Suna Linda Yauren dangshan kilami khmat ikajala Meghalaya ha ka Sub Junior Girls National Football Championship kat ba i Wanda Shisha Marwen ilami khmat ik Meghalaya ha ka Subruto Cup National Level Tournament. Laban pengenau biang hangi baka FIFA Under 17 Women's World Cup kan long ha India hausnem Hajar arpo. Kato kini ka khubor kalakot bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji nginyi so baka Delhi Station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbuat ka khubor pareng ha kapor pra katsan menin. Kani ka ka All India Radio Shillong so bhaman ap mentai ki khubor na Delhi.